Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ai kublai u President Ramnath Kovind yakipat kari hakalingko snika u Prophet Muhammad ka Eid Milad un Nabi kabala long hanin kasngi. Betha o Menteri Rangba ka Assam usar bananda Sonowal ban toket bnya halor ka jingkenno baka jasmi bala sam haki daki seng Tremons ngobha haki skol sarkar ha Assam ka long ka bambiang. But what happened ka jing pentot ki bor mariang yashim bunta bon ba ki pai riu ngai Catholic ha ka procession ba hanin kasngi. Ki khu bor ki babnya U President Ramnath Kovind ula ai kublai ya kariba ro kawai ha kasni rakhe ya kalingkho snikha jong u Prophet Muhammad ka Eid Milad un Nabi hanin kasni. U President kari ula pha ya kajing ai kublai snobha shabaro kipat kari khamkar pang e shakiriu ngai Muslim. U Kovind ula ong babaro ngi deban buat bat shim ya kijing hikai babha nakikam bat kajing em jong u Prophet Muhammad dakabapan sapriang ya kamensiam kajing ya long shipara bat kajing sngo iet bat buram ya iwei pat. Ha Shillong la rakhe ya kanikas ngi kerpang dakabapan long ya kajing duai ha pelau jong ka khan masjid kabadan ha barapathar Shillong ha kababun kipai riu ngai Muslim kilawan banya don ringkat. Hadian kani kaladon kajingnya procession nakani kajaka shadu shaka Madina Mosque kabadan ha Jalupara. Ki pai ba belian kenthop iki khana kanthai bat shenrang bat kirang ba rukumjo kilawan shakani kajingnya procession bat lapan kot yakani kajingnya ha Jalupara. U Menteri Rangba ka Assam usar bananda Sonowal ulabtha hakasmi sajan baladap banbu ya kajing toket halor kajing kenno baka jasmi bala sam sheki khana skul daki seng Tremons ngobha haki skul sarkar ha Assam kalong ka bambiang ka khubor sarkar kaya thu ba Sonowal ula hukum ya u Biswaranjan Samal ubalong u Principal Secretary jongkatnat Food Civil Supplies but Consumer Affairs ban toket bnya bat ban penpoy ya kakai pot halor kane hapo shipnai ki seng Tremons ngobha kila yo ya ka jingkit khlie ban sam ya ka jasmi lani ka midday meal shaki skul sarkar na do menta ubnai henrei kaladan ka jingken no daki bor skul ki khana skul bat ki kmi kikpa halor ka jing bam byang jong ka ni ka bam bala ai o Menteri Rangba ula btha ya ka ngan pule bang ka to o Menteri Rangba ula btha ba ya ka jasmi menta an ai no daki to kinong ai bam ki baju ai menshwa tat hado bala pendap ya ka ni ka jing toket La Penlong ya katamasa North East Festival henin kasni ha Indira Gandhi National Center for Arts New Delhi. Kane katamasa kala ne laisni lenter bat kane kadai kasian ka bahinyau bala Penlong ya ka. Dai ha kane katamasa bakibriu kila banyoi ya ka jingriu spa kalariti jongki jilla ba pher ka than shatai lammingi. Kani kata masa kala rap shibun hakaban kringe kinong jungok kai perthai shaka than shatai lammingi bat kumjo ru hakaban te songlang kawai yaki jait ben riu ba pher jong kani kathan kala rap ru ban weng ye shibun ki jinges ngau pher jait ben riu bat ban sai ru yaki sap jong ki samla kathan ki jingso jing than jong kathan shatai lammingi ki long ki baju kring ya ka khmat jong bun ki pai na ka perthai keleng bat hakani kata masa la penlong ru ya ka fashion show hakabala pen I ya ki jingso jing than ki bala pen wandor itanat bha ta ki designer na ki jala ba pher jong kani kathan Kasor jong shispa atli kiksing kidha hakajing rakhe ya ka wangala kala sawa leng bakilum asanang bat upai belian ba ulawan ban sakhi yakane hakasngi sajan baladap kabalong ru kasngi khat do jong kani kajing rakhe hakajing tren ka baula a hakani kasngi kum ukongsan u Menteri Rangba Conrad ke sangma ula penpau ya kajing sngongu ya ka wangala committee na kabenta kajing trai shitom jongka hakaban penlong ya kani kas jing lekmen kabalayarap hakaban penne pensa ya kalariti kabarius pa jongki garu dakabaong bakalong kabadan kam banri ban sumar bat ban penne pensa ya kalariti jongki garu u Menteri Rangba kajella ulethu bakadai kajing thrang jong ukupa jong UPA sangma bandan no daka research center banwat bnya ya kajing im ki riulum hakajella bat dai nagani kadaw balatei ya ka tribal research institute hakani ka district dangshen menta ula ong ru baka sarkar Meghalaya kanya lekat bala ban kentiu yaki bakum kini ki jing lekmen ki berap ban pen I ya ka jing ruspa kalariti jong ki garo bat ki wei ki jait ben riu ki basong basa haka kaban long ru ka jing sarong jong baro
Ladon buan ki kenrem ki lendan ki bla wan ban yadon ringkat hakani ka jingelang bat umentri rang ba ka jella ula sam ka khusnam ka ba arpusan lakting ka shakir khat ka wangala committee. Kania kadai ka All India Radio Shillong ka bawal lam shapi ya ka khubor. Wat hapedeng ka jing pentot ki bor mariang ki pai riunget benlian ba kilawan bani shimbenta ha ka procession ba ka belalong hanin kasngi hayeng mani ba halai umkra Shillong. Da ka babat ya ka kular ka ba ulaai ya i Most Reverend Dominic Jala i balaklat no dangshan menta u Cardinal Charles Bo u balong u Cardinal jongkari Myanmar ula long unong penbenta ya ka mas bakhoj ringkat bat kiwei ki ling do asat bat soblay jongka balang Katolik. Haka jingtren ka ba ulaay u Cardinal Charles Bo ulaong baka Eucharist ka long kadak jong ka jingatali hapdang kiriunget haka ba amdan ka jing penyaper hapdang ubarius pa ni baduk bat baro kila banya shimbenta. Ulaya ru ya ka balang Katolik ha Meghalaya bat hakadong syatay lamngi baka long ka badang yai shirham hadu kini kisni. Haka ne kasneng ka kraw jong u ya ki para banget ulaong baka thamaba balai baki riunget ki dei ban yale kalong persa ya ka jingduk jinggerdu ki jingpang jingsitom bat ka jingbam nyu briu shu jong ukhun ban riu ban buram ya ki wei ya kani ka jing pendan buram ya ka Eucharist bakhoi la penkut no da ka jingle niam jingkerkhu balapen long ha Calvary ha kapor janmiet. U Chief Justice jong ka yeng bishar bahakli do kari uranjan gogoi ula pelat pat ba hanin kasngi ya ka Courts of India balapan kala syakaktian Asamis ha Guwahati. Ladon bun ki hek ki han ki belawan banya don ringkat hakani ka program pelat pat ba ya kani ka court kentop ya kinong bishar jong ka Supreme Court u menteri rang ba ka Assam bat u Principal Director General jong ka All India Radio News bat Publication Division. Unong ai khubor jong ni uyatho ba haka ni kakot la tho chapang ki jingja ki banyai sa jingken mau haka history jong ki ying bishar hakari India. Menteri Katnat Water Resources jong ka Sarkar Pedeng u Gajendra Singh Shekhawat ulaong baka jingnang ban pendan kam ya ka ka bami ni kitulong haka than syate lam mingi kan yarap shibun haka ban wanra ya ka jingkela haka jingem jong ki briu bat kum jo ru haka liang ka yo ka kot jong ka than. Kum unong penyat ya ka jingyalang jong ka Brahmaputra Board ka balalong ha Guwahati uni menteri ulaong baka ni ka board ka deban shim ya kilat ki babyang knang ban pentik na baka jing pentray ya ki project bapher ha ka than kan long ka bajop ulaong ru baka wa ba Brahmaputra bat Barak Valley kilong ki jaka ki bakongsan bha na ka benta Katnat Water Resources bat baka long ka badan kam ban penklan shu ya ka Brahmaputra Board knang bakala ban penbiang ki jingdon kam jong ki jilla ka thain chatay lammi da ka bakentu ki nong tray jong ka board bakin long kum ki nong yarap ha ka ban pentelon ki kam usikhawat ulaong ba ukermen baka ni ka board kan la ban penkala ki jing kum ka jing slay bat ka jing tua khandau shakilat na ka benta ban kentiu ya ka yok ka kot da ka jing tray lang jong baro. Hakajo kapor Menteri Khana ka Sarkar Pedeng bapet Katnat Water Resources u Ratan Lal Kataria ulaong baringkat ka jingkersan na ka Sarkar Pedeng ki Sarkar Jilla jong ka thain syatay lam mingi kilas dang ban pentray kam ya ki project bapher haka beadai bat ka jing penne pensa ya ki telong kumta kalong ka badan kam ban kam penne jingmut haka ban pendep ya ki ni ki project haka por balabu knang ba ki nong snong jong ka thain kinyo ya ki jing bentoy na ki kumbalatmu. Bat katung ila poy siya kabakot jong kanika khubor kabalawan shapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kataha kapor prabaje nginya so baka Delhi Station na kabenta ka khubor hakaktin Hindi kabanbot pat na ka khubor hakaktin Pareng hakapor prakhasan minute. Kani kadai ka All India Radio Shillong.